Ladakhi ka thama hapadang ka Pakistan bat ka India. Kiri ki bala bat kersian ka Pakistan ki longkat kum ki jingyajan. Ha ka sain perthei ka sain perkhat. Ka jingyarap sipor. Bat ka jingya trilang ha ka defen. Kane ka kerdan kalaban kelakat kum kapor. Henry da ka basim na ka perkhat saindur perthei hadu mentah. Kini harum kini kiri ki balaban kersan ya ka Pakistan ladakan yalek persya ya ka India ka baningkong kadai ka rui China kadai ka wei na kinong kersan bahakmat jong ka Pakistan ha ka liang ki different but economics ka China ka don ka jingsngo bha ya ka Pakistan ha ka China Pakistan economics corridor CPEC bat kalaban kersian da kisipai nang ta diplomatics ne logistics baan ka ka Turki kala penpau ka airu ka jingero ya ka rui Pakistan hakipor ki babun bat ka deiru ka nong kersian hakaliang ka sain perkhat Islam bat defense cooperation nang ta ka balai ka Saudi Arabia wadla ka Saudi Arabia ka persyang banlong ha ka lenti diplomatics hapadang ka India bat Pakistan Henry ka don ka jingya trilang ka bajan bat ka Pakistan ha ka liang ka kampi sapilan nang ta religion bat defense nang ta ka basaw ka Iran ka don ka jingya trilang bat ka Pakistan Henry ka jingya day ka Iran bat ka India ru ka long ka bahe tekala banne hapo ka neutral lane semi kersian kabasan kadai ka Malaysia hakis nam ki baladep ka Malaysia ha kapor jong Prime Minister Mahathir Mohamad kala ajing kersian ya ka Pakistan ha ka jing ya ka ja halor ka Kashmir Henry mentakastan jong ka kalaban kelas ya ka neutral lane ka moderates ha ka jing ja hapadang ka Pakistan bat ka India bon kiri ka parthei kum ka United States, Russia, Japan, France, Germany bat kiwei kin persyang banyaj ha ka lenti jong ka jing syongsuk bat persyang ban penbe da ka jing Ukraine namar kidei artili ki nuclear power ladakhi ka thama hapadeng ka India bat ka Pakistan kiri ki balaman kersian pat ya ka India kidei ki badon ka jing te persya ya ka Pakistan lane ki badon ka jingete ka bajan bat ka India ha ka liang jong ki defense economy bat diplomasi kini harum ki long kiri ki balaman kersian ya ka India lada jabak ki ka thama bat ka Pakistan ka baningkong ka de ka United States lane ka rui Amerika ka US ka de ka nong trilang ka bahe bha jong ka India ha ki liang jong ka defense bat economy hakis nam ki badang sian kilaya te bha ha ka Indo-Pacific strategy persya ya ka China bat ka US ka trilang bat ka India ha ki benta ki babon baar ka France ka de ka partner ba jantam jong ka India khamtam ha ka defense industry rifle jets submarines bat kiwai ka France ka peniru ka jingkersian diplomatics ya ka India nang ta ka balai ka de ka Russia wadla ka Russia ka don ka jingit trilang bat ka Pakistan lembat ka China Henry ka Russia kadang de ka nong aitar ka ba khamhe tam sa India kala ban persyang ban long neutral Henry ka jingya de bat ka India ka long ka barim bat ka bajan basaw ka de ka Australia ka de ka pat jong ka Quad Alliance India US Japan Australia bat kaya trilang bat ka India ha ka maritime security bat regional balance persya ya ka China Pakistan access basan ka de ka Japan ka kersian ya ka India ha ka economics bat regional security partnership ka ya trilang ha ki project kum ka bullet trains bat ha ka Indo-Pacific vision banriu kadai ka rui Israel kadai ka nong ai defense technology but intelligence support sa India kia trilang bha haka military technology but cyber security banyau kadai ka UK ka United Kingdom
ka UK ka persiang ban long diplomatic hanroi ka don ka jingete kham tam bat ka India, kham tam bat ka Indian diaspora bat economic tis kalak ban ai ka jingkersian diplomatic lane logistics sya India. Bapra ka Vietnam, South Korea, Philippines, kini kiri has Southeast Asia, ki kersian ya ka India, da ka Persia ya ka domens jong ka China, bat ka nexus jong ka China Pakistan. Hawa kumta perlok lada jabak hi ka thma ha pedeng ka Pakistan bat ka India. Mano bajob. Sakom